Ni pediang sung bahaya pi syaka benta basau jong ka user registration. Nia ya ling ba jong kini ki proses ha ka rukam beniak bha. Nia pendan kam ya ka security but check na ka benta ka username but password jongi ka balong biang bha. Ladang penlong kulmar ya pi sung bha pentip yanga. Pha ya ka email lani comment link ba ka YouTube. Ka jing ya syaka registering a user process. Ni dan kam ban connect syaka database ban ningkong jongi. Ni nia play ya ka table jongi but input ya ki values jongi. Pila ban perkhat ba ka ni ka suk bha. Tining kong ngan tho ya ka message ka baong success. Pai biang siya ka page jongi. Ngan sulit biang ha kani but check ya baro ki bangila check ki bangila shna ningkong. Ti ngan nyon ha register but kaong please fill in all the fields. Ladang pendap bonjat ki fields but kelet no but nyon ha register kadang ong hi ya ka message. Ti ngan type Alex but ngan jit ya ka username jonga. Nang ta type ya ka kerteng bapura jonga but ngan jit ya ka password ka badai ABC. Kababuat ngan shu type ya shibon ki characters. Ti habang nyon register kadai banong your passwords do not match. Ti pai biang siya ka square 1. Ngin ya type Alex Garrett. Ngin jit ya ka username. Ngin ya jit ya ka password ka baong ABC. Namar ba kani kadon hapuan real taliki characters habang nyon register. Passwords must be between 25 and 6 characters. Ti katay ka jing check ka trikam. Minta, kabangan type kadai ka kerteng bapura jonga kum Alex Garrett but ka username jonga kum Alex. Ka password kan syudai tang ka full length password. Palat ya ki henril taliki characters. Ngan nyon register. Pila ban yo ya katay. Length of the user or full name is too long. Ti pila ban tho ya kini ki checks ladapi kwat. Ngan ya kata hapi. Ti hagni ka por ngila yo ya ka form validation claim jing AAA. Menta kabangin le kadai ban beteng bat ka registering ya user jungi. Menta kani ka form validation kam dabiang. Man ka por ngi yo ya ka error kini ki fields ki ja kila ja. But user uhap ban type biang. Ti kabangan ong kadai ngidon ya ka full name, username but password variables hang ni. Da ka basyushim hi ya kani ka PHP page ngila ban penrong ya ka PHP ha kani ka HTML code hang ni. Hapo ka full name jong pi ngan ong value, uyaringkat bat u value, hapo ka box bat play ya u PHP tag. Kang no ya u PHP tag hapo. Hang ni ngan ong echo username lani full name. Ngan le atek kumju bat ka username jongi. The value ka yaringkat play ya ki PHP tags, kang ya ki PHP tags, bat echo ya ka username. Pentik na ba utay ulain terminator udan hangtay. Menta ka ka banjia ka day, tungin ong, ngan jit ya ka ni ka kerteng bajrong bahahang ni, bat nga jit ya ka username shuong Alex. Ladapim kwa ya ki passwords bakin siya abo, ti shu ya kata ha user. Ngadan ya ka kerteng ka bajrong palat bat ka day ban penmi biang ya ka ni ka error. Habangan yon register ha ka ni ka kenti ka bo ya ka full name bat username. Ti ka day ka kendon. Ladap hiyo ya ka error, but pihak ban type yang ya ka username jong pi, ka full name jong pi, ka password jong pi, lani ka first name, middle name, ka jat jong pi, ngamtip ka notali ki fields ki dan ha ka user form jong pi. Kalong niya abha ban type ya ka kerteng jong pi bon sin. Tidak ka bapendan kam ya ka ni ka PHP jong pi ka echo hapo ki PHP tags, hapo ki values jong ka HTML input type jong pi, but kalong yarap bha, but kat no ka jing sok na ka benta u user, but comes no tanat shushu. Tilim kumta, echo success. Haka jing shisha, ngampat ya ka successful form haduk menta. Tingan type Alex Garrett, but ka password jonga, kan day palat banya ki henril teliki characters, but hapo arpsan teliki characters. Nyon ha register. O ka error message. Tungin yapet. Niladap saya ka error, but lada ka string length jong ka password ka kamhe banya arpsan. Lani ka string length jong ka password ka kamret banya henril, echo password.
Kadai ban biang. Tang bang ila poi biang sya ka ju ka jing e. Ngadang sya poi kan mau bangi don yo encrypted value na ka benta ka password jangi baru MD5 encrypted string jangi ulong ubahe. Ukam he banyak ki arpsan tali ki characters. Tisa sisian ka bang haban le kadai, shim ya kani ka block jang ukod ka bala encrypt ya ka page jangi. Kat ya katay but wanra ya ka syapo ka register the user. Ti pila ban yo i na ka jing siyam ba ka jing penbiang ya ki a ka long ka badan kamba. Lada piyo errors kum kini yad ling ba jang ukod jang pi. Pet ya haki bat sngau tu ka a ka ba pile. Pendan kam iko hapadeng ukod jang pi kum ka rukom jang ka debug process. Mentang ngan pai biang sya ka form janga bat ngan type biang ya ka password beladap pediang pura bah. Nyan ha register. Ni yo ya ka success message jangi. Tip yo i ka jingya lingba jong ukod jong pi ka yarap ban pej lada don kinu ki jing e. Ngalong step ban sngu thu ya kani. Tang bateng teng nga sange ya ka video nga pej ya ukod bat nang ta beteng ya ka video. Ngam sngu tanat ban pen up ya ki nong pej. Ti piru pizza sngu thu ya ki jing bakla jong pi. Tingila yo ya ka success bat mentangin ong open a database. Ban le ya kani ngidan kam ya connect variable jongi. Pim dan kam. Nga ong ya SQL connect jonga. Bat nga connect siya ka local host server jonga, kabadai ka computer jonga, bat ka root, bat ka password jonga, kam day AA. Ngan ong MySQL select DB. Kani kan jiat ya ka database jongi. Tungin ong select database. Wat na ka long ka basyay, kani ka day ka PHP login, bat hangni ngan ong ya ka query. Ti query register kan saya ringkat bat ka MySQL query. Kani kadikit benta badan kam jong kajing hikai ha kabang ya input ya ki values jongi bat ni register ya ka username jongi. Menta tungan scroll syapo ti pila ban yo i kani kadai insert into users. Lada pi pai biang hang ni tangkat tu ka PHP login kadai ka table jongi bat ni ladap jit. Ti MySQL select DB PHP login. Bat ni penrong sya users ka badai ka table jongi ha ka database. Bat nin ya ong values brackets man way value jong ka table. Ti man ka way ka field ka don ha ka table. Ti ladangi pai biang hang ni bat nyon ha browse lani structure katay ni yo ID, name, username, password, date. Ti way lai sao san. Hang ni don kam ru way lai sao san. UID uday auto increment lada pitip na ka jinghikai baladap. Tingidan kam tangkat ni hang ni hapo. Ka order ka long ka badan kam bah. Ngidan ya ka name, username, password, date jongi. Ti ka ni ka day tangkat name, username. Ka ni ka day ka password, amdan kam ban repeat password. Katay ka day tang na ka benta ban check bat ka ni kan day ka date. Ti kini ki variables hang ni. Lada pim tikna kidan hang ni ha ka bang ngidan ya ka full name, username, password bat ka date jongi. Tungin penkalaya kani siya ka full name. Biang, ti kani kaday bantrekam. Hadin baladep ya kani ngan ong, you have been registered. Hakajing siya kabangan le kaday nga ong, die. You have been registered, return to login page. Buya kani kum kaling bapay biang siya ka index page haka ba user ula ban login. Kung ba pila ban yo i, kum no ka execute haka shi second bat hang ni kaday ka previous page jonga. Tungin ong Alex Garrett. Nakabajit ya ka username kum Alex but kani kum ka password jong pi. You have been registered. Return to login page. Mentangan check ya ka database jonga ha browse. Pila ban yo i bangadon Alex Garrett. UID jonga uday lai. Ka username jonga kaday Alex. Ka password jonga kaday ka encrypted password jonga but ka date jonga kaday kani. Tangkat tu. Tiha ka benta babot ngan pen iya pi kumno ban pen i khoi kat tu kat ni ki a bat test ya ka login process. Tingan saya syam bat pi hang tay. Nga i meburin na shilong nga dap na ka benta ka spoken tutorial project.